Kajan med basuk bakumen ya pibaro kinong kerjan jong kanika channel kisah wayom de hakane kajan med apa yang soba ya pibaro iway pe iway si kanika channel kisah wayom de mentah hakane ka video ini keren siap hang kajing sia ujor jong uway u youtuber jong kawai ka channel ka bakerteng RS Kharbani de menin ngatang suyo iya ka kubor kabami ya kajing sia ujor jong uway youtuber ka jela Meghalaya ka RS Kharbani channel de nampak yo iya ka video ka jong de ngala persiang ban sek ban wat ya ka ne ka channel ya ka video bat ngala page bonsen ya ka to ka video ka bau ne youtuber RS Kharbani channel ka lapan mi syapang ka skim jong UMP Lok Sabha Baraja Sabha de habang ngalapet ya kato ka video la bonsen bat ngalapet ru ya kato ka jing pensyai na kaliang i Dr. Khaluki ubadai u tau MP Raja Sabha nang ne napok jela Meghalaya bat ya kata ka jing pensyai ka jong i halor ka jing ujor ka jong i ya une youtuber saka cyber crime de haden bagalapet bonsen ya kata ka video ngam yo i ka kata ka ba une youtuber un wodong lene un ong un keno un kenta bat kumta ter henrei supaya bakadai ka jing pensyai ka ba udah peniru nadu ka link nadu ka ta jing tip nakano ka website ba uyo ikata ka jing tim bat kamdai kata ka ba usus nahi lane usus penmihi nalade teh bang lapai ka to ka rukom jing penmi jong uwe ka to ka video sapang ka to ka skim MP ngasngau ba hari sia kadai ka ba don kam nakam ta ka jing tip jong tipat ba lese lada ka to ka video ka to ka jing tip kadai ka babakla dai ban ujor ya katuka website ka ba peni ya katuka jing tip parok ka ba o ni orang ba youtuber ulah sim ya katuka jing tip nrei habang snap bahai katuka jing keren jong i Dr. Khaluki ka caka komplain ka jong i perkunjur habang alas snap bahai ka jing pensyai jong ni orang ba jong ka ne ka YouTube channel de ngakan mau ya kawai ka khana ka banga yo ban pulih ka por banga dang late school te ka khana am dakan mau bahasyu kalong hakan ukurkom nak ya ka kerteng briur ngam dakan mau bahasyu henrei ya ka pasok jong kan ka khana ngadang kan mau kana ka khana ka yathu sapang uwei ubreu ubareu spa bah ubadon kataka yeng pagi yeng dulan te utau ubreu spa nakapor yo ibaja kita kitiar gitar kita kimar mata nak bakordor nak jing ka jung namar ba udon sibon kisya krisakor umla ban ong ba utai ude batu lene utai ude bomtu utai ude bakumta utai ude bakumne de une ubalai kana kam umla ban ong te ulawat da kawe kabut kan bantip wai utau batu ya kita kimar bakordor ya kita ki mar ki mata nak yeng ka chung te hakata ka wei ka janmin wa khot lang ya baro khot kita ki sakri sakor ju baro ya kita ki nang tre ju baro bat ula ai ya udeng uba kaju ka jeka jingjrong ha baro kita ki sakri sakor ki chung taden ba ula ai ya uta udeng utau kenrat ubarus pak ula ong ba ude udeng udon kata ka bor jadu bat kata ka jadu kalong ba ada unu ubreu ubatu ubathim ubasneu ubat ya une udeng uyo ya une udeng bat uta udeng un sajrong un sakam jerong te hadin kata ula ong pat baya kita kisah keri baro bala saya ka step baro khoi pihak ban wan ra biang ya uta udeng te hadin kata kita kisah keri baro khoi kilayap hen
Nah pedang kita kisah keri baro kila ya lech salah kejong ki jaka tiak jaka dem kila ya tiak baro simit klem kuslai rena pedang kita don uwei utau breu utau sakri uba sneu uba tu ya kita kimar bakordor jong utau keran uklem yo tiak uperkatsa umi yo tiak umi yo dem perkatsa ngalak kumno kan namar ba ngalalek bakla ngalatu ya kita kimar bakordor jong keran une udeng unsa jerong ulah perkat baro simit yo nang yo tiak de andala jan syai ulawan kawan kawai kabut ha kabau ong kata-kata kabut ke jong ugalong ba un no ya utau ding pada hadin ba ula od unda ula jerong utau ding unsa yarengkat bat kita kiwai ki ding de kata kabut ke jong uta usakri ubasneu ubah klam yo tiak klam yo dem namar ba kata kajing ong jong kenrat belada uta ubreu ubasneu uyo ya une uding unsa kela unsa nang jerong susu de namar ba usyep ting balasai kastep anda ulai lalai ra uta uding jong uyo ukam jerong banyak jong kiwai ula onno kan anda od ula tiak kan jelang namar perkat ba uta uding unda ula jerong balasai unda lalai ra sia ukonrat pun saya rengkat berkita jong kiwai pan Henry la saya mesti anda lalai ra ya kata ka ba konrat ula pha ban ra la sem bana pedang kita gideng baro kijong uta ubreu ubasneu kijong uta sekri ubasneu ubatu ubatem ya kita kimar ba kordor yang konrat gila kam lengkot baro ko kina kumju tang kijong uta kita lengkot ba konrat ula sem ba ya uta ubreu ubatu ubatem uba tu kimar kordor na kayong kijong yang baka takabut kajung te kaneka khana sngo baka badon jingmut sibun ka baka jingmut nganum dabatai ka thau jano namar phi kinong kersian phi ki pajba phi suthu phi dai ki bastat ki basyai phi suthu ka thau jano ka ya jano rei kaneka khana kalong tang kata ka jing poi perkhat la ne ka bawan ka jingmut ka jing perkhat jonga habang yo ya ka jing sia ujor jong une youtuber apa open meeting ya kata ka jing tip haka biadai bat ka MP scheme nak mentaka Lok Sabha bat haka juga por nak mentaka Raja Sabha de paralong na burom haduk kata-kata ya ki breu ki balarang ba bat nga don kata ka jing snu burom ya kita ki bawa air ka jing sakri ka bahok ka babha ya ka jelam khalaya ka jongi bat ya ka rikhas jaka bri unjuk trap kejongi pada kajat dan reuhi barok kawai namar dailang ba jongki ba ngilanang kiu sa perang na kawai kasnem cakawai kasnem rei lada kata ka jing sakri ka jongki kata ka jing la ka jongki ya ka jela ka jongi sam da jer keteng yano ka long arsap ka la ars ka long ka ba arsap la se ni ngam don hi ban ong ai rei kumbalong uta ubreu uba layok ya uta uding uba umyo nang yo tiak syuk namar wa usyep ting yo nang jerong kita kibala ya kata kam bunsin kita hikiban sem ya ka jing bom suk ka mensim ya ka jing bom suk kita ki donur ki jungki namar ba ka jing le la kila kan basneu kanum ai jing suk ya ubreu de paralok tang kanai khana ngam kuak man keno yano ngam kuak ban penkesan yano henrei ngasuk wa banyak kana ba haden bangalayo iya gitu ki balajia hakaneka jaj benreu ka jongi hakaneka jela ka jongi kaneka khana ka suwana ka jingmut ka jing perkhat ka jonga te penpawi ki jing ngojupi dan baki comments bat kumbang ju kerpat barabor snobha bat ju komen pat dakektin ki baklem akor namar ka pen pokdor tapi ki do ki ba komen kum kita ki jajtin data ada video sembiang haka we pat ka video kublai sibon kublai si hajar ngo